ba dang 4 snem ka rta bad na nongrah briew i la jah naduh ka step sngi U Blei, la lap ïa i ba i la ïap na kawei ka ïing ba dang tei. Halor na ka liang ki pulit, ka Rynjah Police Station ki la wan ban shimti noh ïa i na katei ka ïing ba dang shna. Ka khubor ka ïathuh ba ïa itei i khynnah na ka liang ka ïing ki bahaïing bad ka shnong ki la leit ban wad ruh ha katei ka ïing ba dang tei ha ka janmiet sngi U Blei, hynrei ki khlem lap satia ïa i. Hynrei ha ka step jong ka sngi nyngkong hadien ba ki nongbylla kiba la wan phai na la ki shnong ban sdang ïa ki kam bylla jong ki, ki la lap ïa katei ka met ïap ha kaba ki la pyntip shaphang kane ka jingjia. Na ka liang ka ïing ka sem bad ki bahaïing ki la ïam pat dohnud ha ka por ba ki leit ban mareh sha kane ka jaka ban ïohi ïa ka met i khynnah ba la jah na la ïing bad la suba ruh ba ki runar kiba la leh ïa kane ka kam bymman ki la dep pynïap ïa ine i khynnah sha kawei ka jaka bad la shu wan bret beit ha katei ka jaka.